Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Naduh u snem 1947, ka Israel ka la ïakhun haduh 15 tylli ki thma. Bad na pdeng kitei ki 15 tylli, dei tang shisien ba ka la shah rem. Mynta ka don hapdeng ka thma kaba 16, pyrshah ïa ki lehnoh Hamas. To ngin ïa phai khyndiat ïa ki thma kiba ka Israel ka la ïakhun. Ka thma kaba nyngkong eh ka dei ha u snem 1947. Kane ka thma ka dei kaba la tip kum ka War of Independence. Bad kane ka thma ka la neh kumba 2 snem. Ka dei ka thma ba ka Israel ka ïakhun pyrshah ïa ki ri Arab kum ka Egypt, ka Iraq, ka Syria, Lebanon, ka Saudi Arabia, ka Yemen, bad kiwei pat. Ha kane ka thma ka Israel marwei hi ka la jop bad ka la ïoh kurup kumba 50% ka jaka jong ki ri Arab. Ka thma kaba ar kaba la tip kum ka Sinai War, kaba la khie ha u snem 1956. Ka Israel ha ryngkat ka jingïarap jong ka United Kingdom bad ka France ki la ïakhun pyrshah ïa ka Egypt. Bad ha kane ka thma ruh ka Israel ka la jop. Kaba kham jur shuh shuh ka dei ha u snem 1967, ïa kaba la tip kum ka Six Day War. Bad ha utei u snem ka Israel ka la ïakhun pyrshah ïa ka Egypt, ka Syria, ka Jordan bad ka Iran. Ha katei ka thma ruh ka Israel ka la jop bad ka la ïoh ban kurup ïa ka Gaza Strip, ka West Bank bad katto katne kiwei pat ki jaka. Na pdeng kiwei pat ki thma ba ka la ïakhun, ka sien kaba ka Israel ka la shah rem ka dei ka thma kaba la tip kum ka Security Zone Campaign ha u snem 1985, kaba la neh haduh u snem 2000. Ha katei ka thma ka Israel ka la shah rem ha ka jingïakhun bad ka Hezbollah, Amal bad Jamol, bad ki shipai ka Israel ki la mih noh na Lebanon. Kane ka dei ka sien kaba hynñiew ba ka Israel kan ïakhun thma pyrshah ïa ki Hamas jong ka Palestine. Ka thma ba nyngkong eh bad ki Hamas ka dei ha u snem 1987. Nangta ha u snem 2000, u snem 2008, 2012, 2014, 2021, bad mynta u snem 2023. Ha kane ka kynti kaba mynta, ka Israel ka la rai ba kan ïakhun tyngeh haduh ba kan da lah ban pynkhuid plaiñ ïa ki lehnoh Hamas. Bad ka la rai ruh ba kan dur rut haduh ba ki Hamas kin da duh jait syndon.